Nga ai khublei step ïa phi ha ka kyrteng kaba thiang tam ka jong U Trai Jisu Khrist, U Nongpynim ba ïeit eh jong ngi. Ïa ka jingpuson na ka ktien ka jong U Blei, ngin ïa pule na ka Gospel ka jong u Mathaios, ka lynnong kaba 15, ka dkhot kaba 8. Ka kyntien kaba ong, kine ki briew ki wan hajan jong nga da ka shyntur jong ki, bad ki burom ïa nga da ki rmiang shyntur jong ki, hynrei ka dohnud jong ki ka jngai noh na nga. U Jisu Khrist u kren ïa kane ka kyntien kum ka jinghikai, ka jingsneng bad ka jingmaham. Ha kaba U Jisu Khrist uba ïohi namar u long U Blei, ym tang ïa kaba shabar, u ïohi ruh ïa kaba shapoh. Bad haba kine ki riewniam, ki nongthoh bad ki Pharisi, ki wan sha U Jisu ryngkat bad ka jingsngewksan ba ki long kita keiñ kiba bat ïa ka hukum bad kiba leh ruh ïa ka hukum. Hynrei ha ka jingbishar ka jong U Jisu Khrist, kim long kita kiba la kohnguh ïa ka hukum lut baroh. Bad dei na kata ka daw, U Jisu Khrist uba ïohi ïa ka jingsarong ka jong ki, uba ïohi ïa ka jingmeng ka jong ki, uba ïohi ïa kaba shapoh jong ki, u ong ïa kane ka kyntien, phi wan sha nga da ka shyntur, bad phi burom ïa nga da ki rmiang shyntur, hynrei ka dohnud ka jong phi ka jngai noh na nga. U Jisu Khrist u kren ïa ka ktien kaba la kren da u Isaïah, u nongïathuhlypa jong U Blei, sha ki briew kiba arsap, ki briew ki bym pynkhuid ïa kaba shapoh, hynrei kiba phikir tang ïa kaba shabar. Kynmaw ba U Blei um long u briew uba peit tang ïa kaba shabar, hynrei U Blei u long uta uba khmih ïa kaba shapoh. U Blei u ong ïa u Samuel, U Blei u peit ïa kaba shapoh. Dei na kata ka daw, lada ngi kwah ban long ki nongmane kiba shisha, ngi donkam ban ïit ïa la ka jong ka jingim. Ngi donkam ban ïit ïa ka jingpyrkhat kaba jylliew ka jong ngi. Ngi donkam ban sngewthuh ba U Blei u ïit bad u ïohi ïa kaba shapoh jong ngi. Kaei kata kaba shapoh jong ngi? Ka jingsarong ka dei kaba shapoh. Ka jingbishni ka dei kaba shapoh. Ka jingisih ka dei kaba na shapoh. Ka jingpihuiñ ka dei kaba na shapoh. Ka jingïeit spah ka dei kaba na shapoh. Ka jingarsap ka dei kaba na shapoh. Kine kiei kiei baroh ngin ym lah ban ïohi shabar. Hooid, ka paw hi hadien katto katne por. Hynrei ki don pat kiba da lah shisha ban buhrieh ïa kaei kaba shapoh, ki long thik kum kito ki riewniam kaba U Jisu Khrist u ong, ka jingtep kaba la pushara lieh na jrong. Ha kaba ki briew kim lah ban ïohi ïa kata ka jinglong kaba shisha kaba don shapoh jong ki. Hynrei ai ba ka ktien ka jong U Blei ha kane ka sngi kan long ka ïit khmih na ka bynta jong ngi, ban pynkyndit ïa ngi, ban pynkynmaw ïa ngi ba U Blei u ïohi kaba shapoh. Dei na kata ka daw kaba bha eh ka long ba ngin shah ba U Blei un ïit ïa ka dohnud ka jong ngi, ba ngin shah ba U Blei un pynkhuid ïa kaba shapoh jong ngi, ba ngin shah ba U Blei un pynbeit ïa ka lynti ïaid ka jong ngi ha kaba shapoh. Namar hashwa ba kiei kiei kin paw shabar, ki sdang shuwa na kaba shapoh. Ki sdang shuwa na ka jingpyrkhat, ki sdang shuwa na ka jingpuson. Lada ka jingpyrkhat ka jong ngi, ka jingpuson ka jong ngi ka long kabym ïadei bad ka ktien ka jong U Blei, kynmaw ba kata ka jingpyrkhat hi kan ïalam lynti ïa ngi sha ka jingjot, kan ïalam lynti ïa ngi sha kaei kaei kaba pynsngewsih ïa U Blei, wat lada ngim pat shym la leh ïa ka. Te dei na kata ka daw kum ki khun ka jong U Blei, to ngin shah ba U Mynsiem Bakhuid un pynbeit, pynkhuid bad ïalam beit ïa ka jingim ka jong ngi. Ba haba ngi ong ba ngi ïeit ïa U Blei, ba ngi ong ba ngi mane ïa U Blei, haba ngi ong ba ngi long ki nongmane ki jong u, to U Blei ruh un shem ym tang kaba na shabar, hynrei wat kaba na shapoh jong ngi, kaba pynsngewbha ïa U Blei. Ai ba ki kti kiba ngi rah, ki jingrwai kiba ngi rah, ki khohsiew kiba ngi dem, kin long da shisha kaba mih na ka dohnud ka jong ngi, khnang ba ka jingmane ka jong ngi kan ym long kaba thala ha khmat jong U Blei. U Blei ka jingsuk un long ryngkat bad phi ha kane ka sngi baroh kawei. Bad wat nym klet, U Blei u ïeit ïa phi kumba phi long. Amen.